Kublai sibun ya pi barok ki perlok ki baju pa ia kaneka channel ka jonga bat ya ki video ki jonga ki banga jupen mi na ka wei kapor sa wei pat kapor te hakaneka sungi ka mentang adon ya ka wei ka jingruai ka bangadang sudep sina kadai ka jing persyang ka barit ka jonga te sngubha perlok sa comments kalong kumno kaneka jingruai ngasina tang ka wei ka duhat bat ka wei khoras te na ka mentang itu ki perlok ki badang themai let's say ki bompat siam la subscribe ki kaneka channel ka jonga te sngobha sa subscribe sa like bat sa share te kaneka jingruai ka ba ngalasna syapang ka jingya leti ka jongi kum ki khon samla te tungnya sngap moi ni jingruai Hajing yat len ti jongi kum ki khun ublei ki thma babun jat ki ap sngo shirkhei ashan no mo bangin phai kum ki khun ublei bangin light na ki jing sniu kapur thay amano balakloy banyale ya usim kajingdom kum ki khun ki jong ublei ni dai ban yang scam ulat ular laki briu ngandon lem Kublai sibun